Kesengi ke basis pak penyo. Ha ke kerteng pa ukun mesim bukut amen. Ko try Jesu tu pun sele engi dak mesim bukut jong me. Kasiti siki Hebrew kalendong ke bakat ar. Namar kata mangi ke belakir tawiar dekat kini kisaki. Tungin ya kenter no ya kanu ke jingwet jong kapop ke badambet hangi. Bat ngin minot ting ha ke pamare thong sakmat. Tungin pek tlip ha u Jesu uba penrehem bat penjana ya ke jinget jengi. Ban yo ya ke jing kemen ke badan hakmat jong ulah sya ya ke jing ban jong ke ding pena. Kenya ke jing leran bat usyong mentah ke kamon jong ke ket ublay. Tukun mau kumno ulah sya kren persya hakinong pop. Namar kata wadu jing kermen ne yo i no ya ka jing yale. Ha ka jing yale jong pi persya ka pop pimpat yale hadu bandami Islam. Bat pila kelet ye kitu kiktian penselur bala tho api kum kikun jonga wat nyo sting ye kajing sneng jong utrai lemni wat no mensiem haba uma ye pi naba ya uba utrai ye usneng ting bat usumpat ya man ukun uba updiang tu sya ye kajing tenju kum kajing sneng pentebet jong ublei uba le ye pi kum la kikun namat ukun ayu ba ukpa sneng penbha Lada pim tip ya kajing seneng pen bahakun, pim long ki kun try, handrai ki kun pongka. Lada ngi buram ki kpa kat kum kado ki bas seneng yangi, hatu ngim kamdei ben pendam ya ladi ha ukpa jong ki mensiem bat kum ta ngin im. Ki kpa jungi ki la seneng pen bah yangi kat ba ki la sngodei. Ban pen kre yangi nak benta kajing im pertai batang sipor. Handrai ublei ule kumta nak benta kajing mentoy jungi ke basisya. Bangin yo lem ya kajing kuat jong u. Hakapor a jing sneng baru kajing sneng pen bah imat ke pen sungusi. Kampen kemen. Handrai hadian habut kawan ra e uso jong kajing suk bat kahok. Ha kitu kibasyak pen tebet ha kajing hikai jongka. Kumta tu pun kelanya la kiti kibat telur. Bat ki khok siu kibat telur. Tu pun bet yala yakilenti bapiyat. Kenang bagi dikot met jong pi kibat dekok kin omprano. Henry kin koi. Yale ting ban yesuk bat kibri baro bat ban imhok imsat lamar klem kani omdon manu ban yo I ya utrai. Tu husiar ba an omdon bahap no na kajing ublay. Ba an omdon tiet ktang ubami slun ban pensniu jingmut ya kibabun. Ba an omdon hapdeng jong pi ukenjariu auria ne uriu klemblay kum u esau ubaladino ela kajinglong henmen tang na kabenta sisien bam. Pitip bahadin ulah kwa ban yo pateng ya kajingkerku ukpa jong u. Henry ulah syak kentat namar umdon lat ban penkela ya kaba ulamon hi. Watla ulah kerpat ya kata kajingkerku da ki umat. Pimsim lawan sejan ulum bapila ban keta. Bat kading kaba terha. Lani kajingdum senya bat ke eryong. Bat kajingput turai lemni kasur kaba keren ki kenjak tien kiba kat kibala yo sngau kila kerpat ba omdei ban keren haki. Namar kimla ban sya eka hukum. Ladawat umrat hukum pendai ya ulum udai ban sya lentem daki mau haban dayap. Da sisya haduk kata kajing yo I kalalong kabasir kai. Ba Moses ulaong ngasngu trim bat ngakinyo. Henry pilawan sya ulum Sion. Bat konong ba jong ublay ba im ka Jerusalem beneng. Pilawan sya belien ba ki angel ki bayalum ban lek kemen. Bat kabalang barok kawai jong ki kun ningkong ya ki balatho kerteng ha beneng. Pilawan sya ublay unong bisyar ki brio barok. Ringkat bat ki mensim jong ki riuhok bala penjanai. Sya u Jisu uksiang jong kejutang bathamai bat kesenam. Bala senrek kebakaran kampana bania kas jong u Abel. Wat pen ban syak skor ya uta abakaran. Namar lada ki Israel kim simlat jing pen sitom. Bakim tre ban sengap men ba ublay ulah keren haki ha kapertai. Kat nu lelai ke jing pen sitom kabakam krau kan long yangi. Lada ngilendet ya uta abakaran na beneng. Kasur jong u ha kata kapol kelapun kenyu ya kapertai. Henry menta ulah kular ngan pen kenyu sasisien. Tang ya ke kendau Henry ya ke beneng ru. Bat kata sasisien kapen I bagi jing tau balapan kenyu
kinja no kumta bakin sa tang ki ba sem pen kinyo haba kumta ngi kibala yo priang ya kahima kabamla ban pen kinyo tungin ngungu ya oblay da kajing buram bat kajing tiang tungin terwai kajing mani kaba priang hun naba oblay jingi ulong kading kababam do kaktiin jong utrai ngis ngungu ya oblay hakalunong ka bakhat ar kaktiin ju oblay kapan mau ingi iway pe way ya kajing ya ine hapdeng kajing ale kam tam ya kajing sneng jong oblay ba ka dukhat ka bakhat way ba snut nat ba ka ongkom ni hapor ba sya sneng hapor ba sya mai imat kanu kajing sneng pen bha em kapan sngu si kampen bha kampen snut nat kadai kajing sisya ko men ko para ba le si ngila ban ong ngilong brio mentama ngi bala he ngin ong ba ngalong kumni ba ngalong de una kadau ding sempat imei lane kublai shibun ya imei ba sempat ya nga iba mai nga ipa iba kenhit iba mai nga mensua takadau ko jing im junga ka bha kumni mentang ngila bala he ngila ban ong kumta henre mensua la piken mau ya katu ka por pisa sempat na pisa mai am kat no kalong ka bak thang penjin dala kwa ban pet ban lait na katu ka jing henry hadin kawan rak kajing bha kan na kata kadau kajing sneng pen bha rani kanu kajing sneng ne kajing syamai ban pen bha yangi imat barobor kalong ka pen khang hapor ba ai ngi henry hadin habut kawan rak ya uso jong kajing bha shu shwai katau paulus uang hey lada pipa sya sneng lani sya sempat pidai ban kemen namar ba ukpa ayu bata bam ju sneng lau jong ukun ukpa ayu ta bam ju ken hit lau jong ukun lada ublay ukan hit ya pi lada ublay upan stom ya pi lada ublay wai jing sneng ya pi kapomut ukam ya pi kum ki khun la jong pimde ki khun pongka pide ki khun la jong takada ublay uslur ban kren namara dangi de ki khun jong ublay un kren un slur yangi namara da ipa jungi hakani ka slapar thai isneng ikraw yangi bangin im gajing im babha bagan bentoy kalawai jungi mangi ki balong keparo ya ki khun la jong ngi mai ngi sneng ikin hit teng amde bengi kwa na bengi dom ngi bitar ya ki henry ngi kwa bakin learn la nekin hikai kin sha hikai kin yo ka jing hikai kin yo ka jing sung thu la da mangi ngi le kita na ka benta kan ka jing im ba perthai ka bane tang sipor ukpa bereng jung ngi le ule kita ki eke baro hot na ka benta ka jing im ka basisha ka jing im ka bane junom takadao ngi de ban kham sangongu bar kham sha score shu ya ka jing sneng ba ka jing hikai jong ublei ukpa bar ktin ublei ko ong ukun ayu kan ba ukpa jumai ha ka ju kor kom ulada ublei ukam kun ya pi ka bomot tikna un samai un sapen i un sakdo kan salong ka bapang tangba ka dei na ka benta jungi tangba ka wengi haban kan mau kumbangi ki pa kan ni ka slapar thai ne ipa jungi ha kan ni ka slapar thai imma yangi ban penjot khanang yangi lane ba israi ba idom yangi lane bangin dubjot ka jing em imai isneng ikentu im sempat kadai bangin dubha ha ka ju kor kom le lada mangi ki briu ngidon kata ka jing tmu babha kat no le pitharai ka jing tmu jong ublei kalong ka ba kham bha su ba ma u kwa ban sneng ban kraw ai ngi ki jing usha ngi ba ki jing kenwan ka jing em jungi ba mangi ngi yo ka jing sneng khanang bangin long ki ba janai hakmat jong u kata ka dei ka sandur ka jong ublei na tadi dukhat baningkong ba ar khamtam dukhat ba ar ka ongom ni tungin ya pet clip ya jisu ba penrahem ba upen janai ya ka jing jungi ban yo ya ka jing kemen ka badon hakmat jong u ula sya ya ka jing le ran jong ka ding phna ya ka jing ban jong ka ding phna tungin ya pet clip ka pemut ha ka jing ya le jungi ha ka jing sitom jungi ha ka jing ya lenti jungi tungin pet clip om ya no om yo padar om yo sister ne om yo pastor ne om yo rang ba balang ne om nong ya lap pet clip sha u jisu hapdeng ka jing ya lenti jong u sha ya ka jing ding phna u sha ya ka tu ka jing le ran namar balai u ap khmi lenti ka burom ka bakrau ban sadia wan hadin kata takada ba u jisu ya tu lupa ngan lek se jerusalem sa sha sitom yang sa sha pen sitom yang sa sha sempat sa it kiri baman kin sa penyap yang halor ka ding phna u penkut barabor ha ka sngi balai ngan sami pat na ka jing yap kata ka dei ka jing ong barabor jong jisu ban yo ya kani ka burom ka badan hakmat jung u ban pendap ya ka mon jung play u jisu ula sya ya kata ka jing ban bain baro namar balik ka burom lani ka bainong ka bawan hadin kata kalong ka bakham kraw bani ke baro
ngiru haka jing im jungi haka jing yale jungi haka jing persang jungi ban im bha teng ngi bakla ngi kelon ngi or ngi hap ngi bakla haka ketin ketlik ngi bakla haka rukom le jungi henre hepeng kita baro khoi ngi don kampanya ini bat ban shania au ni blai ban petlip yau ni jisu ban petlip chau ni jisu bala ban penjanai ke jinget junga jong pi namar balai ma u la le kanuksa la pen ingi kanuksa ngiru ngi don kamban buat ya kani kanuksa jungu ban im kumba im ka partai ka suk bha ban im ka ban penhun ka bakwa ka met la jong ka suk bha ban im ka la ne penhun ka bakwa ka men sim ka lo nu la jong ka long ka basuk bha henrei ban kentat ye kita ban ri kendong la ka jong ka jing e ban ya ya ka lenti ka badai kata ka long ka bakam e kitu ki bri ko persang ban le bha jing trei kin sa sha shun ha ki wei pat kin sa chlong mau jen thut ki wei pat kalong ka ba bha bangin long kum ta tang ba bandup yai ne pet klip so jisu la da pipet iki briu pin sa du jing kermen la da pipet iki nong yalam kan sa poi ka por pin sa ong ngam ju poi perkhat long kum ta pin sa tlot ka jingai em ka jingai jungi ka nong rem jung ka jing pin em jungi kam dei mano ru la ban dei ru kraw kat no ru om lei lei tang ba om dei ra om dei uta dei barabor jisu kris nata du khat basaw bo sutunat bong ha ka jingya le jung pi persha e ka pop pimpat ya le hadu bandami snam ka bomot hadu ka jingyap pimpat ya kun ka jingya le jungi bat ka pop ka di bandai hadu ka jingmi snam ka bomot ngi kloy bandu ya ka jing im jungi ru banne ka bale pop kumba ong Dominic Savio banne ka bangale pop ka bha bang yap ka nungut na preng jungi ka bala poi ha kata ka bentah kana mungut bangin na preng jingi lapoi hakata ka jing raikut kana mungut na preng jingi lapoi ha kata ka sandur ka ba ublei uweringi le isi bon na preng jingi dang duna ka beta ka benta ni duai ba ublei un ai ni ka jingi e ngi la ban pet clip para bor su ngi la ban pai su para bor ngi la ban shania au bal ka tien ka ni ka nong ka pun kut ingi da ka ni ka jing ong ba unaba ublei jingi ulong ka ding ka babam do hang ni ngi de ban kan mau ka wei ba ublei jungi ulong uba isin ai ublei jungi ulong ba yaisha ublei jungi ulong ru ba bitar ublei jungi ru kumba ong ha jutang barem ulong ru ublei uba bisni uba kwan ka mot udei tang ma u marwei ublei dei tang ma u marwei ublei kwa ba mangi ngen let pat da ki wei pat ki blei thau ki blei bangi shi thau hi ni ki blei bangi shi sngo harum hanai dei tang ma u ublei marwei don da ki wei pat ki blei nak ta ka daw ka buram ka jingya ro ka jing mani jingi paro khoj ka dei hok ba undawa tang ma umar wei dei hok bandawa tang ma umar wei na ta ka daw ublei jingi ulong uba isin ai uba yasha bar ulong ru uba pensitom ya ka jingle parat jingi la da mangi ngem tre ban kala ka pamot ngem tre ban kala ka pamot ngi don kam man phai sho ublei man la ka por la da ngi phai ba da sho ublei ngi scam han para ba ye ba kam don ka pop ka ba kraw palat ban ya ka jing isin ai jong ublei u ye palat yanga ba de phi u kloy ban ma be ngi i wei be wei an yero ya u Jesus Christ junam la junam amen wa bnei to ai ba ka jing ngai ka ba mela ai ngi ha u kun jong ni u Jesus Christ u men jungi ba ka ding zo ka jing ai ka ba la pan raham ki do no jungi do mun sim ba khu kin kir siu biang hangi ya ka jing ka man ba ka khu na man ta ka jing wan ka hima jungi to ai ba ka jing ai jombi kan pan kalai ngi shakinong bat sambai bam juthat jong ka gospel to ai bi sambai kin pan kalai kolong brio man brio na shapo bar ya jing tha baro a ka jing kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka pathai batamai haba andala job ya ka bo jong ka snio ka burom jong mi kan ting shan chabam jukut to ai bi ka jing ai jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pan grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na kan ta ki spa beneng to ai ba kani ka jing ai kan pan sapriang ka jing kemen ba ka jing sok jong nong pan em jungi cha satla ka pathai chami ublei jungi ubala ka khu junam kan long ka buram bar ka jing ro shi junam amen kudono utam jisu tesin ai kumariang rap jingi kristan tu duai na rum ta jingi